Ka sorkar ka la pynjlan ïa ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana sa na ka bynta 5 snem naduh ka 1 tarik Kyllalyngkot 2024. Hapoh jong kane ka skim, 5 kilo u khaw yn ai ei man la u bnai sha palat kumba 81 klur ngut ki briew kiba duk ha ka ri. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor ha nongbah Delhi, u Myntri ka tnat pathai khubor ka sorkar pdeng u Anurag Singh Thakur u la pynbna shaphang ka jingshim rai jong ka kynhun myntri ka sorkar pdeng halor jong kane. For us, money is not a problem, budget is not a problem, providing free food grain is not a problem. That is the priority for us. So it is the priority from Prime Minister Modi to continue to the Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana for the next 5 years. Whatever the cost will be, as of today, it stands at 11,80,000 crore rupees for 80 crore plus Indians who will benefit out of this. 5 kilo per person, as well as the Antyodaya families will keep getting 35 kilos per family per month. Ha kaba ïadei bad ka jing